Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Trip Integrated Territorial Organization Pynmih Hakasni balang kalalit banjurip ya kawai ka Karkhana Shnading Bandawa ai kam ai jam ya ki parado parasnam ki bana ka jilla Meghalaya but persha ya ka jingle ka sorkar ya ka jingle matla ya ki parado parasnam Habayo ba ni kren ba Presiden rangba ketika sing uba don bok dekar uloong ba ka kam kat ba kadang hap hapo ka jillahi la karit ni ka bahe Kade banyo bet ki Trai muluk. Kabakentop yau jad menriu khasi jantia badgaru. Ha kate ka jing jurep ka sengklala badon ki machine ki babian ne ki illegal machine. Ki ba kilabo ban penon kam. Ka jing jabo ka saudong saukun. Ka jing bam sudnyo ya ki riu kentay ban pentrei palat bor. Bat kiwei ki balalong bian hapo kate ka Karkhana ka badon hapo ka dong kathan umyam. Hagabayday bat katay nakaliang kaseng kakantu ya kitanat baper ki bakantop ya ka Meghalaya State Pollution Control Board ki industries ki MIPCB but labanjur khamtam ya katanat MEECL. Balay piya matla piya kelut hadu katni ba unong way shisngi uwan bu bat stock ya kitiar hangni. Henry dawan syong pat ukasi tang bandi kwaidong piya be bet nakot I kumba pinya bam yap labu jingkeli kaseng ya ka sorkar. Hito kayang namakari Hito namakari Hito kayang namakari Hito kayang namakari Belajar kau kau Hito kayang namakari Hito kayang namakari Hito kayang Yang ni ratusan korok kai. Kau kam wages kam deh dekat. Ki ai lai tu kra dan ki ai lai tu kra. Di ni di Trai ni pot tebul kita kiang kan di Pynmih ini. Ki ai di ratusan. Ini pat ni kuat ni buta. Long apa pentiu lang ni korok kai. Kemudian kinong Kaju way. ni bam kaju ni Trai mo pentiu lang ni barot pentiu tangingan pentiu tang itu kami hat am. Senrang pentiu bet barot kentay pentiu bet barot. Mong tu yang ane yang nurut. Kuat ke nak pentiu bet barot mai. Kemudian hang ni kasih tangki. Masin tip bangiwan kila ilen nak. Ai let ai street ki ong Shwa ni pet belum gumno. Ki la pha ti ki ong tau. Salah. Ti lai don street ai station tu. Ini kalian jongkah Trap Integrated Territorial Organization Pynmih takajing jadon rengkat ki para habang idon ka buy ka kunhon na ki area ki unit ki circle beper te hakan ka jinglet dawa bangin aikam yu parado persnam ubakam tam na ka jilla Meghalaya ni la ikundu ya barokhat ki ni ki barokhat jingsha te nilai kendu ikini ki balong main jek ta ki binir bat kini ki industri sepadan hamni bat nila dawa ba kekam nungkong hi nadu ko baret hadu bahe kadai banyo biu Trai muluk kabadai to khasi jentia bat karo te hakan ni kajing pedeng bangi dawa bangi keren te ngindala arung sepo nyilap man ba kidon kita ki illegal machine ki ba set up hampo industries kajing jobo ka ki industries kajing bom sunyo ye ki kentai ban pentrei overtime but kiwei ki balong illegal hangne hapo dong pot thanya hapo ka umyam tingi kentu ya ka department beper na do ka Meghalaya State Pollution Control Board ki industries MIPCB but kamtam ru ka MECL nilai ba ka hangtai la stock claim da yo bor na ka MECL
Te ngai kwa ban bu jing keliru ya ka sarkar ba balai phia matla balai phia kelut hadu kan ne. Ba u nongwei chisngi wan bu wan stop ya kemar hendrai dai ki shong pat ki khasi tang bandi kwai dong phia be langkod I kumba phin bam yap te ni na kaliang jong kaseng ngim stunar dalai le ya kani ko rukom le ko sarkar imat ko don ka ka ba ki yo nong hila ban ala chru ba Trai lingba ka jing pen slur maki yo kinong wei rukim ken snap wat hakiwe ki company lengi I ba ki bu ta kinong bala hangni hapo dong hapo thain ribhoi hanni hapo dong jong kane ka yam rok hoi ki thung tang wei arngot ki ta ki khasi ka bangim la ban priang hap kini ki company hapor ba ki wan chani ki ong ba pen ai kam ai jam ten rengina kaliang ko jongi ngila ai be ki pat hadian kat to kan ne por ngin sawan biang lada ka sarkar kamla ban te lakam jikini ki industries ki ba penya klem biang ki kot kisla ngin sawan kum kala er lang thari bat ngin rat naphang ngin le be namar lada ka sarkar kampet khmat re ki e yangi uluk ulak urit uria pat khamtam I khun samla kabrang khlut kemen sen ban ji sakri hok nak benta ka chet benriu teng bangin ya be thaniu menderu I kumba ka sarkar kayada henry ban ya khni ndala poi pat haga kata ka benta bakin wan khni ya ka pliang ja jungi wei pu wei khot jong ka chet benriu khamtam na ka jela ka jungi unum hun pat nga kanturu chi khun samla lej nadu lasai pendap ka bayo data ka jong phi lej bu gini ki kam vot lada phimla I ki kam ru phinsa sha training but lada ki pen lada kim ai kam yo ki phi kumba ong ka kenten nongwei be it hakinu ginu ge industries ru nadu jantia hadu ribhoi pendap lut lada kim ai sapen tip ya ka seng bat ngin ya turlang bat ngin ya dawa ya ka hok ka jongi ka badi ka baha heru ka jongi wei ba kila wan sene bat penjat ya ka ri ba ka jet benriu ka jongi ngidai mangi hi ban pet banda ban kiar ya kani kamai kamariang ka jongi pat nga kanturu ya ka Meghalaya Pollution Control Board baka dai ban sim action wood ya karyang do biner katkum gitu ki video bangila ring pat ki bala yo te ki katto kan ki media ban ring ru badai ban pensitam ya ki ladai ki company phala ban uju dan kuna te ki lak tenga Trai hakini ru pidi ban pen ya kata ka bor te lada pim don ya kata ka bor ka bala IT yutau lakam mapi temban se ka Hito hi kan her bat kan le ya ka bodon kam namar ngingim dei kita ki kelas social media ki ban sukut tengah media henringi pen ru de kam kani kadai ka jing stang bangi ngi pen de ka kam bat ngin le ru nang nes kapat ba la kren da pusen rang ba jungi ba don bok khar ngai kublei pi ki para hermen ki para junga ka yeng gasam jong ka Hito kum la kren I ba don bok sakmat kum ban benrap lem khandiat katto kat ni jing kren habang ilawan man Dawa ke ba kum la kren ba don bok re habang la rung pat sepo ki industries ni fak kini ki industries hang ne ngilap ba ki machine kilong access kat kum quantity kum kat kum ke permission ke jongki nang ta su ka stock jongki kolong access bat nang ta kam don ka hamar mak hagine ki stock ki jongki ki timbar ki ding kino te baru sakawik ba phla su mano ba ai light lan ya kini ki factory ni kini ki industry hapo jong kini ka umyam ka don hang ni mano kita ki ba ai light lan ki de sim ki jingkit khli namar baleng ong komta kawai ka factory ka ai da kawai ka dor ya kini ki khasi ki jongi don ki factory ki ba ai kini ki parakha do prasnam jongi bangi keli ki ba load ki dieng ki ong don ki ba ai light tengka ba don ki factory ki ba ai san tengka ka ai kani mano bale ikene mano basi jing khli hanto ki bor jong ka ancha ai ki bor ki department ki bre ki jong ka sarkar ki ban ai ki ban streamline tang ka we bat kata kalong lada kawai ka factory ka ai san tengka per covid ki we ru ki ban ai san tengka per covid ikini ki belut iki dieng hapo jong factory budan hapo kene ka jaka lada kane kam urlong kaseng kam nom song klikti bat ngin penjur ki we bijing ki wat ban ra lama lane ban ki bat ban depan benar ki we jing ki hapo jong ki khmat jong ki office ki prepare bat ngin wan inspection ru sepo jong ne factory sene hato kita paradok prasnam jongi kiyo na em kumba ki de ban yo kat kum ka minimum wages ar bat kita ki machine ki de ban long na em ki don na em kat kum ka quantity jong ki machine ki ba prescribe hapo jong ka permission ke jong ki bat kum ju ka ya ki stop kam de ba access kata kubit namara permission gila tho telada kini ka sarkar kam aya ka
ke asuran ke biang yang ka seng bat lada kimla men streamline ka seng ka man se ban hiat sa isin bat ngin yai bun din kam tat hadu bengat ondurlong nak benta ban imja ki parado ki parasnam ki khun kasi khara jong ka bri nyap trap tatang kini